Hagani kapor nagaliang jongka Awaken India Movement isaban penpau bajing snowu ka bakraw ya boro pajba kibala simbanta ta kamunsim jong jing snow kia ilaiwan lang sini sipo matran hakabdi bakani ka signature campaign kata ka jing yasoi pajba nakapta ban yeng ban penpau sai sa ka sorkar ba kai ka panakaliang jongka Awaken India Movement ka kawanong ni kapor bagadai halor kajing sa penbor jeng pajba ban sim yo tika jong kani ka kelam covid khat kendai kumjuro ban padeng ni kimas bar kumjuro ban pale iki tes nakabenta badong ban sim bagani ka kelam kalong ke ka basngau kia du kata andre ka ka ban nakaliang jong ka Awaken India Movement ka sabanong ni kapor takabang ikenturo ya ka sorkar jela kamta mi kiti kinong penya jong ka sorkar jela diberi como chief minister Deputy Chief Minister, ki Minister Baper, kumjo lam ki Deputy Commissioner, ki balong ki nong pek ki nong kmi nakapata ka jelahi bro kawai. Isa panong ni kapor ba sange ya ka ba yuan ra ya ka jupun bor ban sim yo tika ban dengi kamas ban le ki tes fair nakapata ka ni ka klam covid hakindai. Ka Awaken India Movement akan ikski ka pamenta kabadiru ka sni ya kaba khat sautrik ya kaba ngipelong ya kani ka signature campaign hani pomotran ngi isai ya kaba diki hajar mut ki pajba kilawan bani simbanta dagji sokhia banong ba nilai isai ya kajing sapen bor jong ki pajba ki babon kilyang ngam khamtam habang ipai nadu ka pule ka puthi ngipai hadu ka songyeu ka songhat ngipai kamai kaji baper i ba kajing sapen bor ka long ka ka bawan ra penban ya kajing song sir kajing song smith jong ki pajba hi ka jela bro kawai bar ka bang isngo barong ni kapor ba ko sorkar sengap ya ka ba pajba uai kajing dawa ni kapor bar ka bang yang bandawa hi kata kalong ba wat penbor ki pajba bagin sem yo ni tika ai bagin jet hi hakamon ka barlai loi namar balai nagaliang jong ka Awaken India Movement kam sim layeng ban yang persa ya ki pajba banong tawat sim tika kam sim layeng persa banong tawat dengmas andai ka Awaken India Movement ka yang persa hi wat penbor ya ki pajba bagi dia ben sim yo tika ne ban dengmas ban netes ban ai bagi pajba hi kin em hakamon ka barlai loi ya ka bang em hi kata ka demokrasi kata ka reason char pajba ka reason char lai loi bangin em hi kata ka benta ya ka ban nakaliang jong ka India hi broke away lemba ka fundamental rights of the Indian Constitution ka dapat kren lupa hi kakum ka artikel ka kendai bangidon ka hak bangin em bangidon ka hak i bangin kren bangidon hero ya ka hak bangin jit ya kano ka benta kakum hala ka jong kamon ka jongi habang ipai hi su hakbani bakani ka jingpang ka baong no bakani ka jingpang ngisau thu sai baka jingpang hi kalong ka jo hi yak borok ki benta kacabang ipai ki jingpang baper ngi gilong ki jo hi ki benta dan re ai hi bangi ki pai bangin jet hi kamon balai loi lang ide ne am bangin semi kita ketika ne ide ne am bangin ketat kita tika kasong kamon jongi dan re ngem kwa dali am ban wan ki jing penbor bakam ta ma bangi pai su sakini ki dong tri kam sarkar ki baper ki bala sa ban benti bala sa ban berngam hage bon ki benta ban ban pendu ya ketulap ka jongki ban ban saweng ya kam ka jongki andai ka sarkar halor ka kata ka benta halor ka ka nong rem ka bakayeng banong ba an pendu ya ketulap ka jongki dan anom sa ban tre ki andai ka sarkar jela ka di sothu sai bagadai ka sarkar ya ka ba upaj ba hi ujit ya ka ba upaj ba hi u penya ya ki barokh jadi ka sarkar jong upaj ba nak benta upaj ba dia upaj ba bakitei barokh ki barong hang te hapo assembly naga benta bakin long kita ki MLA bakin long ki minister kidai ki ki bala jet hido upaj ba namar balai kuma ongno hagini ki singi ki balinyo sakmat habang isai habang idon ki election kidan kita ki by election kidan kita ki cherry blossom ki program ki baper ki baka sarkar ka penlong nengi kami baka sarkar kan ongi EU pajba kata kamu omdan jingpang omdan coronavirus omdan EU yam andai ka ka bang ilenga kalang ba habang ipai pa chaka kamai ka ji ngipai chaka pule puthi ipai chaka trei ta ka bon jai ngi ibat bakalong ka ka bakla ya ka sarkar hi ka penyai daga lenti banong banwanra ya ka jing sunchar don bor tang marway kan da kain snap chui ki pajba daga ba on simro banong ban pelong takum ki brau ki bem sa slaportei kani ka signature campaign ya ka baka Awaken India Movement ka pelong hanik singi ka pamenta ila isai bagi pajba di hajar ngot kilawan ban simenta Baka ay kabang ikaw banong hero Bau paj bahay ibon simenta Wan simenta Nakabenta ka hak baka jing sisya kabang iman ni slapot hay
namar ki AK berkhoi ki bangiwan chakni slapar thei him chalmon dakamon him chalmon dakapha manu ndre ka AK ka bala pha hi do blei ka bala plong hi do blei ha ka ba khadoing sung tho sai bangi mane yu blei ki dua yu blei ban pediem ngi ha ka ni slapar thei om da manu bala ban pediem bat ka AK bang ka banong hani ka pori ka sarkar jila ngila de panyu iba ka sarkar jila kawan penbor ban chimtika atau ka sarkar jila ka don ka jingba khni ra ki breu ki yapno atau ka sarkar jila ka don ka jingba khli la ki breu ki pang ki sitam ka sarkar jila kam don kono jingba khli kam don kono jingpe ka sarkar jila ko maong na menta ka shong mai kishim yotika la pi yapno ro ngemtip kata ka di ka AK ka sarkar ka wonra ni ka por ka menta ina kata ka daw ni kran ni nadu ka sarkar jila adu ka sarkar India hi brokwe ni haban kran shai bang ni ki paj ba ki balai ki nong India ki ba em ha ka ri India hi brokwe nge em ha ka ri sanchar lai loj am dei banong banwan pen boring ki paj ba bangin le ya kono ka benta la ka sarkar ka so thu banong ban wan rai ki an ki rules kem swai ki to ki nong to kem swai ki to ki nong penya breu kem swai to ki breu ki bon ban nan shop ki ba bon ki benta Hendrai ampat ban kata ingi ki paj ba ki ba em ha ka ri jong jing lai loj namar balai baro ki paj ba ki em halo ka hak ba jing sisa klem da sa pen bor hi da mano ru em nakata ka daw nagaliang jong ka Awaken India Movement Meghalaya State Unit kabadon hakani ka jela hi bamenta ngisa banong ba ngisa ban kentu ya ka sarkar jela sengap lem ya ka ai ka ba paj ba uang sengap lem ya ka ai ka ba paj ba uyeng ban dawa hakani ka por om din dam nak tang nak batang ka por andrei ka dei nak ka por sa ka por bala nak sarkar jela hi kam sengap nagaliang jong ka Awaken India Movement ringkal lang ba ki paj ba ngindang yai ban yang sakmat ban yang ye kijing dawa ba kijing dawa jungi kamlong banong bato ai ngi na kapisa andre ke jing dawa jungi kalong ba wat pen pisa wat pen ling ai ngi kipaj ba ngi de ban em halor ka jing lai loj andre wat pen boring ngi paj ba bangin sim mi ki vaccine bangin sim mi kita ki mas bangin deng ngi kita ki mas bangin sim mi kita ki jing latest ki ba lai po jai ki bangim tep show namar balai ka sarkar jela ka sanchar kat kum ki an ki bra thau da ubreu ya ubreu andre ka sarkar jela kam simla sanchar ngi da kita ki an ban pule kum ki scientist ne kita bro khoj namar ngi tip sai ki bran hang te po assembly bro khoj ki ba bat minister ki ba dei ki bon jaj keleng saudong ki ta ki officer prepare kim dei ki scientist ki ban batai ngi ki paj ba bat ka AK bro khoj ki ba ngi ki paj ba ngi em ada ngi so tho sai ba ngi em halor ka jingpang ngini so thu hi mangi bangin jet hi langi dei ne am malshim dawai langi dei ne am balai sumar namar ki AK baro khoi ki bangle de ban ishakmat nanu ki jingpang ki baper ladang ki phai ki jingpang cancer ki phai jingpang TB ki phai jingpang HIV AIDS malaria baper ka sarkar ka khlem pen bori ki paj bam dong tole chim dawai ka sarkar kam chimna pen bori ki paj ba tole latest nrei ka AK ka basngau lengo ka basngau phla ka long ba menta nakamta ka ni ka khlam covid ka kendai ka sarkar ka ong paj ba khile latest khile chim dawai khile ai vaccine nrei ka ai ka jigir khile jong sarkar ki paj ba ala ki paj ba ki do noi la ka jong chingem ka sarkar ka namla su ban wan ra pa ka chingem sa chisin nrei ka AK bro khoj ka bangi sau thu sai hi bom ki ru paj ba ki ba em ha ka ni ka jelai bro kawai ngi dei ban em halor ka hak ba ka jing sisa ngi dei ban em halor ka jing lai loj ladang i sau thu sai bangi em ha ka ta ka ri sanchar paj ba ngi dei ban em ha ka ri sanchar paj ba klem da don mano ki man ban pen bor ngi ki paj ba nakata ka daw hi ka Awaken India Movement ka bala yang hi na do ka basdang kasngau ban kenturu ki paj ba baha ka arpo artarik jong ne ubnai ubamenta ubnai January kandon ya kata ka worldwide rally kata ka di ka public rally ya ka bangin yeng ban sedang nang ne na po mat pran ter ngin yak keleng saudong kini ki jaka ki dan po shlong hi bro kawai ngin pen pau sai saka perthei ngin pen pau sai saka jella hi bro kawai bagi dang dei ki paj ba ki ba em halor ka jing lai loj ngidang dei ki paj ba ki ba em halor ka lenti ki ba khoj am dam mano banwan ra ingi banong ba kat bomon ngin sanchar namar balai ngi ha banong ka sarkar pendam no ikne ka jing sanchar don bor wat persang banwan ra ban penlong ya kata ka jing sanchar ka batang simet marwei ndai ki paj ba ki em lai loj em lai loj ngim dei ki mrat ngim dei ki sau ngim dei ki AK par khoj ngi dei ki breu ya ka bau blei hi la pha aning sta putei kita ki dei ki pata kong san ban nga kentoi ki paj ba hi ki badang age hi la di ki badang age hi yau blei ngin mi renti lang ka arpo artarek jong ne brai momenta ka badai ka public rally nadu ka por chi pho bo je men step ngin don hane pamat pran ban keleng saudong ngin yaj ban peni hi saka jela hi bro kawai bau paj ba udang don hi aka jela Meghalaya hi bro kawai bless you Awaken India Movement ya kani ka singi ka pamenta aka ba kani ka signature campaign ka don lengba kini ki jingtho
lemag ini ki jing soi kerteng ki bala dak ki hajar ngut ki paj ba ya kan ni ki jing tho ya kan ni ki ai borokoi ngin sapai sa kasokar jela ban peni sa kasokar jela bagi paj ba ki berang jela ka jong ka ri ba ka jaj ben reu ki berang jela ka jong ka jela ki yang scam hala ka jong ka nong rem bat ki ai borokoi ki bangin pa non chau chief minister jong kasokar jela lembat ki wei pat bangin peni bangi ki paj ba ki berang ha ka jela Meghalaya ngirang ha ka ri sin chat paj ba ngirang hi ha ka ri sin chat lai doi klem da don mano bra ban boringi sarkar jela snap ka jing dawa jing paj ba sarkar jela snap tho lem ka jing dawa jing paj ba sarkar jela wat pendam ni constitution jong ri India namar ngi halor ka ri jong jing sin chat lai doi kat kum ka constitution jong ri India ka bra de batais kam ba idai ki breu kem ha ka ni ka slap thai da ka bubram ya sukro chairman jongga EIM ngakerpatu section nakaliang kajonga ngwan banyesno hakani ka EIM menta nang menta kajing pressure khamtam aman kisnong kithau wat ki rangba snong ki asa kila la banlong hi kita ki doktor ki bala la bantip wat yang niu knyang jingpang de section ngakerpat ya ka sarkar bahkan pentip marmaru sakini ki rangba snong ki asa bat sakini ki CSC PSC bahkan dai ban penbuat yang kas yakini ki nong sok snong di badan hakani kadi kasih ke janja ke jongi khamtam nomor ba ngade to brio bucket yaki kam khamtam wat ki kam snong kam thau khamtam wat haka emlang kasalang khamtam ru ha ka bede bat kisamla ngaskur pat tani di petien bisbun Bisbun ki pagba baro iblawan sim bentang hakani ka jingisoi kerteng signature campaign kabla pelong ka Awaken India Movement na public kerpang ya baro iblasim ibasmo don kata jikya kamensim dengan so tilang ni te tangawai kamesi ka bangakwa ban ai ka sarkar jela kalong menekini kisni kitan nilayo ka complain na kitan Riboy district wa hidden ki officer jong ki block development officer but we are not the officer kiba nasim kata kabu yala dia kum kita kibam penpau yala dia kum kita ki nong tre kam sarkar mo kiba ya ko kaan henry kila penkheng kaan ki lingba ki message ki jong ki kila berngem mi kirang ba snong ki nong tre kam snong but kam ya ki job kan ya ki nong tre job kan ban post vaccine ban hap ai kan ka sim kan tika kalong gay ka ba lale dan bor nasa kambor ila panon kam deki message omsu deki jitho jitar deki ai mo kemu sikran no deki ai andai la sempat deki ai ni jong ti kini premjur ba kladai ro kapor ini bang mangin syong ti andai kladai ban mi nalag jong gien ban saki hakani ka arpo arterek kani ka rally ka bang kebangi long ka bahe hakani ka amot pran hingin sedang kajinya rally ka jong peng kepat di baro ki ba kini wan sim betalan kamdei su kapor bangin yeting ba ka kijing sya kambor ka sarkar ladai benni sa sispa ngut kita ki turut sing sa sispa ngut kita ki kyang ba sa sispa ngut kita ki patugan sangma omsu ban tin ban smith yang ni sarkar kabla sim kabu kabla kambor ni tangini kitien bisbun